Hari si Shanghai haduh si sien syak bom ka Israel nakabenta jung pingin update man kasngi Bluch wan me ka kan hun leno Hezbollah but wan ya thu haki reports bakatai ka kan hun leno kalayo ban bom no yaki kamera sentiat jong ka Israel katai ka jio bom dusmon jong katai ka kan hun leno ya ka Israel kala kemen baha batla ong ni bom ya ka Israel halor ka jingwan bom jong ka Israel ya katai ka kan hun leno ya ka Israel katai ka kan hun leno kala sei da ki salvo roket bat bom ya ki spy jong ka Israel da bon sien ki reports na Israel ki ong hakapor baki leno Hezbollah ki sedang ban bom ya ki spy Israel la shios ngau ya ki jing sawa ka bajam bat satang ka tedem la ong ro bakatai ka jing siat missile kalawan na Lebanon bat la bom ya ka Israel haduh si sien kente handrai katai ka kan hun leno ka ong baka jubab ya ka baka ri Israel kawan bom ya katai ka kan hun leno hakan nong ba balbek ki khubor ki ong baka bama ka long yole se ka jiya thot hapneng ka kan hun leno Hezbollah bat ki spy Israel kan sapoi se ka thma ba namar ka Iran ka kersyan bha ya ka Hezbollah Amerika bha ya ka Israel saki wepat ki ba kersyan na side kum ka Russia India China nalor baka thma Russia bat Ukraine do kadang sa mi seki kenrum kan rambak hamshir khai hapneng ka Hezbollah bat ka Israel